Tika badengkong ni aingu yu blay bang iyo ini galat ban syakri ban mani ban pendan buram ka kerte nga bakhuj baka batyang ka jongu hakani gasngi nga sumbaha ban nga priang sumbaha pilang baro ki prabangaj bin nadu ki temen basan ki balang ginong syarai po jonga balang ki dukhat komiti balang ki long kemi ki long kpa ki kun samla bat ki hep ki barit baro jonga balang umsing mau kan ro kabang iyo ban syakri lang ban mani lang yu blay hakani gasngi ka bakraw ka bakhuj ka bakentang nakaliang jonga balang ni pediang sung baru ye pi baro ki prabangaj bi ki parlok bin ki bala ban yo i ki bala ban pen lam bagini ki kor ki bor jonga juk ka bamenta bangila ban syakri lang yu blay bat ngi kum ka balang ki prabangaj bin ngan supen ken mau bagani gasngi kadi gasngi ka bakerpang kabana kaliang ka Senat Assembly kala penbet kerpang bakata kalong ka Mission and Evangelism Sunday nga kerpat ingi ki prabangaj bi baro aka balang bangin kenma banbu iga jingduai ka bakerpang nagamta ka ni kasngi ka bangi kenmau ye ki kam mission jong ka balang nadu jong ka balang ki district ki presbytery ki Senat Assembly bau blain kerku ye ki mission ka bangi ngidan bad ya kajinya lap ya ka kubor ka ketin ka jong ublay nyurap ublay nyulam ngi lambaga de gajing syakri lang ka jungi yu ngine pendam ublay ha gajing duai ablay ngi aingu ya me ba me pli hangi gini kalan bangin yo ban syakri ban mane ka kerteng ba khuj ba ka badan bor ka jame aduai ablay ka ba mendaran kat ban ngi nadu basdang hadu banda waino jong de gaji senglang kan long ha kajing alam bat kajing dorang kat kajang me shim ablay ya kapor baro ya kini baro ngi duai ngi kerpan haga kerteng kajang me utrai bat nong padim jing Jesus Christ amen ngin ya chakmat chaprang ngi kajing syakri kajing yu ablay haga ni gasngi daga bangin yo lang banis shim talang na kajing ruai ka ba lais pa khandai phunriu na ka batmai but lais pa nyu pusau na kabarim lais pa khandai phunriu but lais pa nyu pusau ngin tur ngin am syapting usim usaprang kading bat ka ngin am sya bakin khang pansnyat bat buram bat nong ngin yo ubat unong bishar halendet ulo ngin yer wailang ya kani kajing ruai Ngin tur ngin syapting usim usya prang kading bat ka kin la bakin kang pans ngiyat bat bu rambat nongin yayo ubat unong bi syar halendet ulo ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale da shisha ngin sajo ding po na bajen jarda shisha kin wan bun bana kumki tahuji sulaban balui lui bajem nut usha lakishlei laken tang timen takashi domperte ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale
da shisha ngin sa job tisau dong ko jen jar tu yeng ban ya lem ngan iyeng hapu dengam tingam babe kamen sim kajong ngatu syokat bamon utrai ulaweng ya kabikat badon ngintur syakajing yale ngintur syakajing yale ngintur syakajing yale da shisha ngen sajob di mental lasting kading penabangan ba la jem ki jing shi domban riwai ngala ngaku men kado nut ngasuk men sim hing ban but ya uji su shalom kalbari ngintur syakajing yale ngintur syakajing yale ngintur syakajing yale da shisha ngin sajo. Ngin ya sngap bat sya skor ga tien ga jong blai ka bangadon ban pensngau ha kani ga por ban penpule nakashiti ka jong upol sikinong Ephesus kalnong ga basan ga dikot ka basipho bat kumjuru naka kitab jing penpau kalnong ga baar ka dikot ka basipho hadu ka bakhaduai kiktien ki jong blai ki badon hang ne ki ong kum ne hakabawai no tolong pi ki baklan hau trai bad hakabor ka jing klan jungu to king no e ka jing king atiar ka jong blai baro ba phila ban yang persya ye ki buit habu saitan na ba ka jingele jungi kamlong ye ka snam bar ka do henre ye ki hima ye ki bor ki nong sanshar perthai jong ni ka jingdum ye ki jing bamman bakan jaman sim haki jaka beneng ka kitab jing penpau kelenong ka baar ka dekat ka basipho gong tu wat sep ting ye kita ki ai ru ki ba phin sa sha hakmi utau soitan un sabret ye ki banapi haka yeng bendi ba on yo tenju ye pi te phin yo ya ka jing sha shitom shipho sngi to long pi ka ba yaine hadu ka jingyap bat ngan ai hapa ya kata ka pansnget jong ka jingim to long pa ka bayaine hadu ka jingyap ban ngan ai hapa ya kata ka pansnget jong ka jingim ngin ya pendem ho blai ka jingduai ablai bok pa jingi ba beneng iwan ban pau hakmat ka khat ka jing snei ka jong me lembaga ni ka por ka bakordor ka bangyo ban syakri kum ka balang hoj ablay wat apdeng ni ka perthai ka bangingim ki jingja ki basirkai ki balakhang lat yang ikum ka balang bangyo ban rong ban syakri ban mane yame kum bajulong haki por ki ban shwa ring ya ingu ablay mame pli hangi ki ni ka lat bangila ablay ban syakri yame lang bagani ki kor ki bor chong ni ka juk ka bamenta ka bamela ay hangi Aduaya blay ka bami mendoran kat lem lambakan ni kapor ko kenran.
Kum ki khôn ki jome. Rap ingi ko kenrat bengin wan hajan hame. Rap ingi bengin don hasnda jome ko kenrat. Walang im hapadeng kini kisni ki bedap de kicing bat kicing ele. Ngaduai ka bame mendarenkat ika balang ne umsing mau kunro. Ngaduai ka bame kerku ki rempai ing kerstan. Ki long ying ki long sam baro ko kenrat. Bada ka jingker ku ka jame. Ai bakin nang san halakas ngi. Bat kinang kraw ya ban pendon buram. Ya ka kerteng ka jame. Ablay nga duwairu si bantanam taga ni kasngi ka blong sngi ka bakarpang. Nakam taga kam yalap. Nakam taga kam mission juga senat. Nga duwai ablay ka bame menkerku ku try. Ki mission baki balang ki don. Ki mission baki district ki presbytery ka senat assembly. Kila bubait ko kenran. Nagamtaban kring bat banuan ra ikimin sim ke bakkodon. Syame ublay ba ublay ba shisha. Adway ka ba men kerku ku try. Men kerkuru ku kenran. Bakum ka balang inang laban ya lap. Ya ka kubor jong ka jing penimay ka jame. Hakis ni berkipor baro. Dorangkat ablay lembaga ni kapor. Habang isyakri ni pendan buram. Ya ka kerteng ka jame. Sim ka buram sime ku kenran. Ikini baro ngi duway kerpat haka kerteng ka jame utray. Bad unang penim jing Jesus Christ. Amen. Mentangin po siya kawipat kabenta kata kalong bangin yo sngowi ka jing ruay kerpang. Na iway ni kikun samla po jang kabalang. Itay long master 1 marbut lang ria tam. Master 1 marbut lang ria tam. In shimi ni kabenta. Ban ay ka jing ruay kerpang haka ni katpor. Ka jing kali kalong Pijuan ni emu blay Aba pikan doi ki jing shitam Piju pendam ni hakmat ublay ha jing duay Piju pan ni kabor jing sad na What you try kat padang don kapor What you try kat padang laban syam Shabakan pay kapor Bajingam kan why no what you try menta Shabakan pay kapor Bajingam kan why no what you try menta Kat bakapor nang yan Jinx niru kala nang jer Kun ben riru syata unang yai ter What hapteng jeng jabat trim ubria uklet you blay Uyot ya ha jeng ken oi jong ka vertay What you try kat padang don kapor What you try kat padang laban syam Shabakan pay kapor Pajingam kan why no what you try menta Shabakan pay kapor Pajingam kan why no what you try menta Kijing ejing yalim Baharu kom kiyaiwan nang syuban kendra nang syuban kendran Tang ladangi ay tilod hublay hajeng duay Yang iun ay borun ker unda What you try kat padang don kapor What you try kat padang laban syam Shabakan pay kapor Bajingam kan why no what you try menta
Shabakan boy kapor, pachingam kan why know what you try menta. Kublai pi samla be pil ai ni ka jingruai pedeng jungi. Kabala long shisha ka jingker khu na kam ta jungi lang i wei pi wei baro to blai ka jingsuk. Unang ker khu ban nang ai bor ye pi kum usamla. Ba pinang la ban syakri ban mane yu blai kisni bat kipor baro. Ki prabangai bit ngini poino se ka benta. Ka bangini ngap bat syak skor ya ka ketin ka jong blai. Kabenta na ni kapang kabangalabu banwanra hakani kapor. Nakamta bani ngap bat syak skor lang nagaktin ka jong blay. Ngalabu ya kapang pedeng. Kabaong ngadon pansnyat neem. Ngadon pansnyat neem. Kabalong hakadur jong ka jingkeli. Kabangi jurwai ru naga jingruai kasih himbuk sauspa prapusaw. Ngijurwai nakapor syakapor. Ya kani ke jingruai. Ki prabangai biit, ki parlok biit, ke bawan ha ke jingmut jing perkat ke jonga kalong. Babun ba. Napdeng jingi ki banget, ki khon ki jong belai. Ngidang keli ya kani ke jingkeli hadu menta. Ngadon pansnyat neem. Namar badon bon napdeng jingi. Bangimpat dikena. Langadon neem. Ya ke pansnyat. Kabau belai, kabau traj Jesus Christ, udan banai, hanga barapi. Kaktian ka jong belai ke bangala pensyong nong rem, bangan penpule hakani kapor, naka kitab jing penpau kalenong kebaar ka dekat ke basipo. Kabaong to long pa kabayay ne hadu ka jingyap, ban ngan ai hapai ta kapansnyat, jong ka jingyem. Ngan penpuleru jing penpau, lai lenong katway ka dekat. Hakmi nga wan kloy. To batskem ya kata ka bapadan. Ba uno unoru unom shim ya ka pansnyat jong pam. Ki parlok ba hau try jing Jesus Christ. Handrai kan ni ka pansnyat kayay wan hangi hakadur jong ka jingkeli. Hakadur jong ka jingkeli. Nakapor syakapor. Ngadon pansnyat neem. Yela banbu ika jingkeli ka ei kani ka pansnyat. Ki prabangai biit ki parlok biit ka pansnyat kadai ka bainong iki nongjob. Kadai ru ka dak jong ka buram bala penpong kum ka tupia halor ka kli jong kis im ne ki lingdo. Ka pansnyat kadon arjany. Hagani ka pertai ka bangingim. Ka wei ka long kum ka kenjajing pendeng. Dan nega jing penpong yau breu. Dan ne yaki breu. Ki bajab haka jingale. Ka baar pat. Ka weipat kadai ka bala penpong. Kum ka kenja. Jing penpong yakis im. Dan ne ki bakrau. Ki batri. Ketangi lak ban syam nagaktian ka jong belai arti muti sao pra. Jing penpau arsi pau bat jing penpau kat kendai. Kat kendai kat ar. Ki prabangai bit kini ki pansnyat haka perthai ki bangi ngiyo ban pong naka nalor kini ki pansnyat baro bangila ban yo haka di ka perthai kadon saka weipat ka pansnyat ka bakrau kabadai ka pansnyat ka jingem kadai ka pansnyat ka bakordor ka pansnyat ka bakrau tam kane ki prabangai bit ka ap Nakam ta jong pi bat jonga ki banget ki khon ki jong belai bat daya kane ki babun ki bo ya ke jingkeli hadu ki nigi sngi menta ngadan pansnyat nem ki parlak bayin balai lakhot ya ke nigi pansnyat da ka pansnyat jong ka jingim ka daw kelong namar bagadai ka pansnyat kabala kre khnang ban ai ha uwei pa uwei ha ka wei pa ka wei ubreu ne ka breu ki ba job ha ka jingele kata ka jingele ka de ka jingele jong ka jingim bat kita ki ba job kin yo ya ka nam ka kerteng ki riu khot ki ba hok ang ka tien ka jong blai ba on sa penpong haki ya ka ni ka pansnyat dau trai jongi u Jesus Christ bat kata ka pansnyat ka de ka buram bakin yo im bom jukut Namar kata lakhot ka pansnyat
kajingim. Ki prabangai bi bandu ya kane. Kalong ke kabasusi bat kabak thangtam. Ha kajingim kajongi ha kane ka prathai. Ki prabangai bi ya kane ka pansngat ublay syam labu kum ka jingterwa hau khun benreu nadu meningkong hakper eden katangin sngotu. Syam labu kum ka jingterwa nadu meningkong kadau kalong namar bau khun benreu udang long ukenrat halor ke pansngat udang don ha ka buram bad ublay. Kapan siat ka buram ka syat halor ka kli jong ubreu bat ka breu ki beningkong ha ka per ka jong blay. Te Henry hadin bau breu bat ka breu ki hapno ha ka jing pensyoy jong soitan ha ka per eden. Ublay ula bekno yaki. Ula bekno na ka per ka jing suk. Namar bakilay persya ublay. Bat day hang ni bau khun benriu ki balong ki jing thau ki ba jong ublay kila do no ka jing long trai halor jong ni ka pansnyat kila do no ka buram ka jong ublay Henry namar bau ublay ula yau khun benriu bad utip bau ne menta kine menta kila rong sekamadan tma jong ka jing yale kamadan tma ban yak sai na kam ta ka jingem hadin baki mi no na ka kper ka jong ublay bad ublay hang ne upen kre ya ka pansngat sa sisin pat ban bu ha ka kli jong kita ki bajap ban ai biang ya ka buram ka baladu no ha ka kper ka jingsuk bad ya kata ka pansngat ka buram blay ka pansngat ka jingem ublay unbu tang ha ka kli jong kita ki bajap. Ki prabangai bi hau Jesus Christ. Ublay ula kulari ka pansngat ha kita ki bajap ha ka jingale. Ula kular ha kita ki bahok. Pinsyam na kaktien ka jongblay na ka testament ka berembat ka testament ka batmai kumju. Ublay ula penskam susu ya ka pansngat hau kun benriu. Da ka baula pa ya lau kun balakam marway jong Jesus Christ. Bat day maukain. Uban sa penpong ya kata ka pansngat. Halor jong ka kli. Jong kita ki bajap. Ani ki nong job hakan ka pertai. Upol na markata uong. Nadu menta yang labu ya kata ka pansngat. Labu ya kata ka pansngat jong ka hok. Ya ka bau try unong besar ubahok. Un ay hanga hakata ka singi. Kipra bangai bihij hau Jesus Christ. Ngis ngau tu menta baka jing im Kristan jungi kadika madan tma. Bat day namar bangi don haka madan tma kaap ka pansnyat ya ka jing im jongi. Bajar ubayale haka badai ka rukom. Bajar ubayale hadu ka bekut. Kita ki bajop. Kin yo ya ka pansnyat. Handrai kita ki barem. Kin do ya ka. Dan mar kita gadau nong ruai semensi muruai. Ngadon pansnyat neem. Bala pendat. Daki klur bapernai. Kipra bangai bit ke jingkeli kalong. Balai bakum ki Kristan ngidang bu. Ya kan ke jingkeli. Balai ngidang ruai. Kini ke jing ruai hakadur. Jong ke jingkeli haduk mentah. Balai ngim skauti kena. Kipra bangai bit. Haka jing sisang ila day ban yok bet ya kapansnyat. Kadai ka bala mang kerpang na kamta jonga na kamta jong pi bat jonga. Kum ki prabangai ki kon ki jong oblay. Balay pat unong ruai udang yai ruai hadu menta. Da ka babu ya ka jingkeli ngadon pansnyat em. Hatu imat nginom yok ya ka. Lane ngadai uwei mo na kita ki bandu ya ka. Ngampat ti kena ya ka. Ngadai uwei mo kabang ngampat ti kena hadu menta. Unong ruai siya mensim ki prabangay bihij uyo i da ki kemat bakenja mensim. Babun ba ki bandu ya kene kapansnyat. Kendu ya kapansnyat. Balay kadaw kalong namar bangi syarem maka jingale. Ngi syarem haka madan tema. Bat kaktin ublay kaladap yot hu syay. Baka jile jongi kamlong ya kadok. Bat ya kasnam. Hanre ya ki hima.
ya ki bor ki nong sanchar perthei jong kani ka jingdom ya ki jing bamman ba kenjaman sim ha ki jaka beneng ka bamut ka jingele ka jungi ka long bat usoitan oblong usim jong ka hima jong kani ka jingdom rengkat ki ksut ki jong u ki bayang ban yale yang ki khon ki jong blai namar ka tau bamman usoitan usiat man lagi klip mat changi ki banget ki khon ki jong blai usiat bat uyale man la ka klip mat ban ngi ban penyap bat pen du yang ngi ya kani ka pansngat ka buram ka boblai la kular ki prabangai bi nalor ki lightly ki namding la banong le ki misail ki ba sherkai ki balong ka jingkwa brai ka do ka jingkwa brai ki khmat bat ka jing sarong thala jong ka jingem ki bau bamman usaitan la siat udang siat ro sada ki wei ki balong ki jingpang ka jishitom usiat ro sada ki jing ki jing jenjar ki jing khuslai bat ki jing do jing kermen ha ka jingem kini ki degi atiar ka bau bamman usiat ingin na ka por si ka por ki prabangai bihit namar kata banyo ya ka pansngat kamlong ka basuk ha ka ni ka jingele ladang yele shisha kum ki kristan ban penskam yanga badiapi bangin omdu ya ka ni ka pansngat nganwan ra lai teli ki mat bakongsan bangin ken mau kum ki kristan ha ka ni ka madan tama ka bangidon kabanengkong kalong kabanengkong kabangidei ban le kalong yale hadu bandami snam yale hadu bandami snam kashithi shaki hebrew kalnong bakhat ar gad khot ka basaw ko ong phimpat yale persha habandami snam dakabaya pene persha ban kapop phimpat yale persha hadu bandami snam yale haduk bandimi snam ki prabangai bi kamut kabaya khun teng kabaya le persha shisha kumbong upol yu Timothy yale kat badai karukom kajing yale haduk bandami snam kadai kajing yale kabashisha kadai ru kajing yale kabadami naduk ketelong jong kedok nut kabadayak sa teng shisha nakam ta ka jingim handring yu i menta bagi babun nangi ki khun kristan nyela shiele kai ya kani ka jingele i kumbala da ka than ni sange no i kumbala da ka than ni sange no ni pet shwa no ngem kwa banyale ngaken mau ya unget bi haga kot ka jingai lenti pilgrim lani kata ka pilgrim progress habaula dei banyai lang ba ka wei gatham ka badan ka pungkti ahor marsin persang ban ngam ya kata ka kti ula ong habang adang shus dangro lashitom katne om tipshu sa kijing jenjar ayu kiban up halandet jong kalenti ka bangangan yan namar kata ula payo kristan unong let pilgrim ula ong yu kristan ngatang sulat im nang ne te ngan nai ya kata kari ke badan buram jong pi kolok ngantang sulat nang ne ngan lit pai no shalaying ki prabangai bi une unget bi ula i no yu kristan ula pet no kata ka de kecingale ke babon sin ngimtre banyale yale hadu bandami snam ka mudru ki prabangai bihit yale hadu baka jingim jong pi kanda pau kanda sakhi shakiwei yale hadu baka jingim jongi kanda penpau shaka prathai kai kata ka snam ka jing batai ka snam ka de jingim namar kata yale hadu bandami snam ka thau ka jingale ka baka jingim jongi kanda mi kum ka sakhi kanda mi kum ka nuksa kabor baka jingkermen lem yakiway hagane ka perthai kani ka dawa ya ka jinglan no yala de haka jingale ki prabangai bi ni kan mau so it iki senran ke jong tra jing Jesus Christ kilaya le hadu bandami snam ya ka jingale jongki nakam ta ka hima ka jong belai nakam ta ka jingim ka baki ki eksai
Ngikan mau ru ki apostol. Kat no ki lay kon, kat no ki lay le. Ngikan mau ki pa jung ka balang. Ngikan mau yu Polikap, u bishop jung ka balang Smyrna. Kat no ya le. Wat la de ban sha ban yai lembaga ding. Wat la de ban yai lembaga jing ke babon. Ngikan mau ru ikan long kemi nabon ka jongi ha ka rikasi ba e jongi. Kaneru kalaya le ya kene ka jing le hadu bandami Islam. La ka de ban yai lengba ka white lam. La ka de ban yai lengba usum. Kam shepting. Ki prabangit bihit ka jing le ka jongki. Kalalong ka jing kerku yangi. Pat kalalong shisha ka bor yangi. Bangiru ngiyo ya ka jing penem. Ngiyo ini ka kubor ka babha. Lengba ka jing le ka jongki. Kibaya le shisha hadu bandami Islam. Da ka ba kilay pen bat ka pop. Kabanda ka baar. Banskaw ti kinay ka pansinyat ha ka jingim. Ki prabangit bihin. Ki parlok bihin. Kabanda ka baar. Ha ka ni ka thama jong ka jingele kum ki kristan. Ngimday ban sarandar. Ngimday ban sarandar. Ngimday ban pendam white lane ban IT yalade. Haga jingele ka thama jong ka jingim kabangi ki kristan ngidai ban yale om syam la hikai yangi ban pendam white om syam la hikai yangi ban pendam yalade om syam hikai yangi ban sarandar. Hakmat jong kita ginong syun. Kiba yale persya ban ngi. Utra jong Jesus Christ ula yale ya ka ni ka thama. Ula job ya ka. Kum tau ong to job hi ya ka perthai. Namar banga ngala job ya ka. Ki prabangit bihin, ki parlok bait u Adam bat ka im. Kila rem, kila serendar yalade hagabor baklan jong syaitan. Habola siat yaki de kini ki lait li ki namding ki baklan ki bangang ala kadau syekmat ka jing kwa brai jong ka do, ka jing kwa brai jong ki kmat ba ka jing sarong thala jong ka jingim. Kila rem bat kila serendar ang ta. Hanring ikan mau u syaitan. Usiat deu neu ju unamding yau trai jing Jesus Christ hakapor udan marway hakriklau udan marway hakriklau hanreu Jesu la jap yau syaitan bat ita ki bor ki baklan ki jongo hakaba ka jing kwa brai jonga do kabau syaitan ula siat kalalong hakapor ka badai hanreu Jesu la jap kumno yu bomdei ban long kpu kumno yu bomdei ban long kpu an pen long kpu jubor u Jesu la jubab soitan om tang dau kpu baun im ubreu hanrei da kiktien baro ki bamina nakasentur ka jong blai ki babon ki prabangait bit nangi ki kon kristan ngi syarem ha kan ka benta ngi serendar habang ikendo ikini ki jingele ki bakum kini hakmat jong soitan ngia menjur lembat da kabangi ong kadei kata kabame ong ban penlong kepu yo mau ban penlong kepu yo nar kalong kebedei habatangan kalong kebedei habatangan ngiken mau ru ki prabangait bi u Jesu ngiken mau pendem ngon yo syaitan ubatmu ban terwai ke jing sarong thala jong ke jing im ke jing kwa buram bat ke jing su sarong ha ke jing im u Jesu la ong nabalat ho menom tenju yu trai bo blei jong me hanrei bon nangi ngiong katati kabadei ngadei hok shisha ban yo ya ka wala dadei ban kni jubor ya ki jong ki wei wala dadei ban penhap ban penyap iki weiru wala da kadei ban penyap ya la deru ngadei hok ban yo ya ka kadei ke jing sarong ke jing kwa bor ke jing kwa buram bonsin ka jap ya ka jing im ka jongi usaitan upersang susu ban jap u Jesu ki prabangait bien sada ki jing kwa bra jing ki kmat ban yo lut iki baro ban ikwa lut iki baro u Jesu la jap ka baula dumak u saitan men mane u try u bau blai jong me tang ya u hiru men sakri hatu ngipat ngi job ikini laningin serendar au saitan kwa ya ka bom dei ban kwa kam trai ka bom dei hok ka trai ibha bat bot kat baka perthei ka le ki prabangait bin ngakan mau wei paralok samlarang ba
Uji tu man la kapor wang bangate ya kakiat dalai leiru nganom di. Kibriu kinomla ban penbit yang aban di ya kakiat. Handre hagawe ke janmit ngalap yu bula buan. Ula buan. Bat haba kelipat yu balai ba me buan. Haba me ong ba nganom menom di ya kakiat. Wang pastor. Ladam day na kalok. Ladam day na kakimikikon. Nganom di ya ka. Kipra banget biit haka jing shisha day hok ban rem. Day hok ban sya rem. Handreu serendar. Habu yu kendo ya ka jing ele ka jing haka jing em. Kawai kalong yung kristan bau kun jung taga yung udan ap dengan jing shitom jur. Ukpau la phone ni kinong syarai. Banwan bu jing duwai. Ndah ba kinong syarai kitemen besan kila poy taga yung. Kini kitemen besan kila keli ukpa. Yuk pa jong kayeng kila ong kakmi jong pi siya ay. Imay siya ay. Unew rang ba ula jubab dang mentan si pang idon teman besan. Andai kikon kila yato ki ong papa. Imay ila siyem i jan i serdap ibarit. Ila song yuk hao katugat ni. Ila ra ikasati hap ila mino. Ngimtip siya ay ilaj. Kinong syarai kila siya langok ngan. Da kajing sosi kebakrau. Don bon kiba serendar hakajing ele. Don bon kiba serendar. Handrikan mau bakaktiin ublay kaong. Hakmi ngawan kloy. To bat skam ya kata kaba padon. Bau no noru unom shim. Ya kepansingat jongpa. Nabakumta uta ubamut bau yang. To un sumar. Ya un kelan. Kipra banget biit kidon sibon kinuksa na ka Bible handray ka way ka nuksa ka bakraw ka ba ayman sim sibon yang kadayaw job u syakri bakan say jong ublay unete serendar wad hapdeng katma ka bajur ka basyar kay uyang scam laka jingdok kawan laki yaplut ki jingri baro pulamlut ka spa ka pau baro handray ki Laka jing yapno jing kikon ba itep mensim ki jong u kikon ki ba ka jong u ka jing sosi ka ba kraw ya ki jing sosi baro ulamat hanrei ki serendar tap sa ka jing pang ji sitom nadu no nyukli hadu tersim kejat ong ka ktien ka jong blay ka jing so ka jing tar ka ksut ka ba isher kai ka toj hakamat ka jong u hanrei ki u yang triang banyele persya Yau ni ubaman. Tray sa kajing syak keren ben yau ni usyakri jong bleng. Kajing syak nyaw ben. Kajing syak bentil ben. La pralot kitit jong kajing sngaw brew jong. Lapan pralot. Ya kitit jong kajing sngaw brew jong. Handray umki. Kalok jong Kabau kami lenti bahkan long ka jing tingan yo hanrei ka day penban ka bi ka ba pen kordit yo ka ong balay mem serendar no balay medang syakri yau ba kum uneu blay to kentaj no ya to yap no ru kata ka di ka jing ong jeng ka lok ka ba it yo hanrei uneu syakri jong blay jubab ka ba kum kata kapor hatungin pediang nakakti ublay tang ka babahas sudah Tingin om pediang ya kabasniu. Ki prabangit biit ki parlak biit. Ula yale ya ka jingele hadu bakut. Ula bat skam ya la ka jingim. Ngangait baga pansngat ka jingim. Kadon na ka kali jong niu syakri jong ublay. Kabenta ka balay baga bakadu. Kumlo banti kana bangidon ni ka pansngat bangin omdu ya ka. Yale harengkat-rengkat. Bat u Jesu ubalong u kapten. Yale harengkat-rengkat. Bat u Jesu ubalong u kapten. Kapan siat jong jingim. On ai do try. Ha kita ki bajab ha jingele jong jingim. Ka jingele jongi ki kristan ki prabangait bi ka de gatma persya ki butap bat i jing pensyo jong setan. Ken mau. Ha ka ne jingele nginom job. Nginom yo ka jing job. Nginom yo ka pansiat. Larang iklet ban yele rengkat bat u Jesu Kris. Ubalong u kapten bat u nang penim jong ajong pi. U Moses u syakri balajid jong ublay.
Moses Shakri ujong ublay. Habau day banyalam mikikun Israel nari Egypt syirikanan. Uang ya ublay, upertas ya ublay, uang ablay. Lem dalet kakmat jong me lembat ngi. Duwat ya lam no yang ngi nang ni. Habau dana kri khalau. Uang ablay lem dalet kakmat jong me lembat ngi duwat ya lam no yang ngi nang ni. Ki prabangat biit uneu Shakri jong ublay usauto. Namar baklem ublay unamla ban yele iki nongsun ki badana khamat jong ki amor ki hip ki peres. Usauto klem ublay ki Israel ki namat ye ka jingkarku ki namat ye ka mana ki namat ye ka jingkarku kerhai ka jong ublay ha ka jingat lenti ha ka riklau hadu benda poy syagari kanan bad usauto ru klem ublay ki nampoy syagari kanan de namar katau Moses ukerpat bau ublay un yait lengkat un don lengkat hapdeng ka jingale klem ublay ki parlog bayit au Jesus Christ klem ublay klem utra jing Jesus Christ balong kapten ngenom la ban yeng hakane katama ki prabanget bayit u Petras usenran ubashir ram bha ban bud au Jesus bat ubashluru ban ong wat la de ki wekim tre ngamar we de ngan bud wat la de ki wekin ino try ngate nganom ino yame Handray hakas ngi kabatian bishari Jisu. Une u Petras. Usrendar yala de tengah kamat ka kentay beriu. Da kabawang. Ngam itu ya u. Ngam day batu. Kipra banget bihin. U Petras laisin. Ulen yau Jisu. Balay ulen kumta. Kadaw kalong. Namar bau yeng jingay na u Jisu Kres. Uyeng jingai na u. Kabaar kalong udon benias ding lang bat uta upay ba. Kabalay kalong. Umbut yu Jisu hasanda hakipor baro. Dena kata kadaw. Urem bat usyarem. Wat lau kularskam. Uladep ban kularskam. Hakamat yung trajing yu Jisu Kres. Kipra banget bihit jingai na lo Jisu. Ngenom la banyale. Dan bon kibalek kumta. Kiba jingay na law Jisu, bat bonsin ki syarem, bat ki artatin, ya ke pansiat jong ka jingim, langad dan pansiat na em. Uwe samla, usyong di syalang, hakawe gedukan, ban nga, habang ilay keren, habang ilay keren, sibun yutu yung nga, kikam mission, kikam baba, kikam jong ka gospel, sibun ki eke, uniw paralok samla ulay yutu, bat habang ala keli yu, ko paralok, Pidon hagabalang ayu. Wang pastor. Kam mentoy bandan hangno. Kam mentoy bandan hakan no kenu ke balang. Ngangay tang hau Jesus Christ. Kata kalabiang yang nga. Ngalasa haka jinglengo haga bakum kata kapor. Kiparlag bayit hau Jesus Christ. Kajing sisya kalong. Baka balang kaday kabaw Jesus hi ulaseng. Ulaseng ya ka halaru mau siang. Haka bapaw, bad haka bari. Kaktiin ublay kaya to bau Jesus Christ, unsawan siyaw ya ka kum ka nanglet kurim. Matias kat pralanong kat pragad kot, ya ka eke ru ka bapinte ya ki haka kendaw, ante ya ki habeneng, bad eke ru ka bapin pelat haka kendaw, on pelat ya ki ru habeneng. Ki parlog bayin, ngimla banjit ya ka balang, ban kentaj u Jesus Christ. Banjit yu Jesus Christ ban kentaj ya ka balang. Namar bau Christ ulang ukli jang ka balang. U Jesus Christ u ya ka balang. Dan bun ki Kristan ki bayale hakani katama. Ki badan hau Christ handri ki ong ngim dan ha ka balang. Dan pat ki badan ha ka balang. Ngim dan hau Christ. De namar kata ka mi bun kajing artatin. Ya ka pansingat jang ka jingim. Ki prabangat bi danru ki bapet na kabalang habawan ki jing penting ki jing at pelung ka jingat. Katakan nom yarap yangi bangin job. Ngin nom yo ya kapan singat jong ka jingim. Ki prabangat bi tungin yele ya katama ka jing im Kristan jongi da ka bangin yait lang ngin yait rengkat badu Jesus Christ. Ko ngu ya ka ktin jongu
bat yale rengkat bat uang ngan long rengkat lem bat pi du bawai no ka perthei uang wat ki kuslai na ga dok no jong pi to ngai pi oblai to ngai hangaru king no iki ater ublai baro yang hasenda bat ujisu ngin job ya kathma ngin yo ya ka pansingat jong ga jingem ki prabangai bi ujisu unam weng ya kathma nang anapi unam wengi ke jingele na pedeng jonga bat jong pi handrei ukular ban yai rengkat ban ngi hap pedeng jong gani gatma kata gadi jingkular ke jong Yesus Kristus akan mau ke we ke jitu khana ka bangi pule menswa ki dinjat haus yap ka we ke long keme ha ka we ka mir kala phos new bat kata ga jing phos new ke jong ka long bakalayo I sautli ki din kejat lane arjur ki dinjat haus yap ki bayat artli ki berit ki yat na khamat artli ki bahe ki yat na den kini kalong kemi kala leng kala pisah haba kayu I kata ka jing pos ni onda haba kala kendit kala dam kala duai hau blai kong ablai ki kine ublai ula jubab ya kata kalong kemi uang ko khun kini ki artli ki din kejat ki berit ki de ki jongpi kini ke artli ke bahe kidei ke jonga kadai ke por ke basuk ke bakaman ke por ke bangi ya hapning ke jingkaman ta ka dau pi ya chekmat ngabut ye pinadin hak we ka met pat kalayo I ya kini ke ju ka ju I bat kayo I menta bat artli ke din ke jat ke bahe chekmat artli ke barit nadin kini ka breu kala perkat imat bau blai lo ino ya ka ublai treshu banyai berkau la ya chekman kala duai hau blai kala duai kala kerpat hau blai bau blai penshai ublai wang kukhun ki denjat artli ki bahe ki di ki jonga artli ki barit ki di ki jongpi kani ki di ka por ka bangi ya mentai ka jinge ba ka jingele kadi ka por ka bagatma ka sedang ka jingele kawan pinamla ban ya chekmat ngangalong kapten jongpi ngan yat mga shwa jongpe kani ka breu kalak kaman hakawi pat kamen kalayu I biang ini ka ju ka jiu I bat ka bapla kalong bakalayu I setang artli ki dinjat ki bahe kam sim yu isu I ki baret hang ne kalaleng kala pisah kala perkat bet ba menta de ngangam don shu bat ublai ngam yat shu imat ba ublai la isi yang kani ka breu kalaleng habakayu I tangki artli ki din kejat ki bahe kala duai ublai wang kokon kato kadi kapor kebangi ya katem keserngeu jong kajingap kadi kapor kebangi ya pedeng jong katma hapedeng jong kajingale kabacur hapedeng jong kata kajile kabakrau ladang asya epi ba penyat pinamla pin kelon penyap di nomor kata kadau ngala shimno epi ngala tenrong no epi ki terpeng ki jonga om shu ma phi bayat re manga ngayat hakini ki baro kini ke long kemi de ke jikmen haba ke tip bau trai ula ra ya ka ula yat lang bat ka hakata ke jingale ki praba ngabi dongin yat ngin yale rengkat bat Yesus Kristus dongin rong syaka jing im Kristan kum ki sipai jong Yesus Kristus kabangi tips kam baga jingele kabajur kadana kamat jongi katma kaba syarkai ngin haban yele bat dongin yele hadu badami kasnam kajingele kabadei kat kum karukom daga bangi yapen bat kapap ngin yele daga bangin om IT ban syaram ngin om serendar yele de ngin yale har rengkat bat u kapten u balong u Yesus Kristus bat ngin jubab ya gani ke jingkeli ngadon pansingat na da ka bangin ong kumba ong upol nadu menta yang labu ya kata ka pansingat jong ka hok ya ga ba utrai undang bishar u bahok un ai hanga ha kata kasni ki prabanget bi ngin yang akmat jong blai ngin yang akmat jong blai Silang ka ketiga jongi laban bat yiki so jong ka jingale ka jongi kum ki kon Kristan ngin IT kita ki paila ki bakordor hakmat jong blai hakmat jong Yesus Kristus padu Yesus pat un pendeng hangi
ya kapansiat kabak kodor, kapansiat jong kecingim. Namar kata, ong kaktiin ke jong blay. Tu bat skam ya kata kabak padon, ba uno nuru, onam shim, ya kapansiat ke jong pa. Ublay nukerku, nampak di jislok na kaktiin ke jong blay. Ublay namta kaburam ke jong. Amen. Ngilapoy menta siya kabenta kaba nginya penway no ya kani ka jesang lang ka jing ublay. Sa isian pat ngay kublay lang ipi baro dugi nong saray kiriurang ba kilong kami kilong pa kikun samla ki hep ki barit bat baro ki bala ban yo sngo ki bala ban ngap ini ka kubor kaktin ka jong blay. To ay baga jingsuk ka jong blay. Kandon katlem bat pi way kerpang yal jong ka balang ani umsing mau kunro. Ngin ya penway no ya ka jing syakri ka jing ublay da ka bangin yes no lang. Ka jing ruay ka ba saus pa prapusaw. Da ka ba tmay ba saus pa nyo na ka ba kamrim. Hakari itnat bausen syaru try. Nganlit boy on da jing tray laway. Da jing ay pla bat nong pendim nganlong. Ngandon pansiat ni em bangan pong. Ini ruay berolai teligid kot lem berkekoras. Hakari itenat bausen syar utrai ngan lej boy enda jing trei lawai. Dajing ai pela bat nong pen im ngan long ngan don pang ngat ni em bangan pong ngan don pang ngat ni em ngan don pang ngat ni em bala pen dai da klur ba pernai enda jing lej lawai aying syong nengan poi don ni em kapan ngat ba pernai kat bajing im dang sa ngan syakri ya utrai ki men sim na jing jot ban pen pai bat kaburam na u akas ngi kabakrau dakik tin jem nutam un pen pau ngandon pans ngat ni em ngandon pans ngat ni em bala pendai daklur ba pernai enda jing lej lawai aying syong nengan boy don ni em kapan ngat ba pernai ajing men bom laong enda ya ungan shem ban aiti ke pala bakordor jing suka takari kanang bang nang janai bat kapas ngat burom ba pernai ngandon pas ngat ni em ngandon pas ngat ni em bala pendai daklur ba pernai enda jing lej lawai haying syong nengan poi don ni em kapan ngat ba pernai. Ini penway no ini kajing syakri kajing ublay.
Ablay ngingej kam. Bamen kerkhu ki baro ki bangilayo ban pendap. Ki skor ki bayo sngow ka ktin ka jangme. Ngadaway ka bamen kerkhu. Bangin mat ya ka jing kerkhu ha ka jingem. Ha ka ni ka jingele jong ka jingem. Ngin yo ya ka jing job. Bat ngin tikena ablay ya ka pansingat jong ka jingem. Irap yingi bangin nam artatin kum ki kristan. Ha bangi don ha ka ni ka perthai. Ka balong ka tama jong ka jingele. Tu pelaj ingi ablay de ka jing kerkhu ka babahatam ka jame. Tu ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ bau trai. Ka jing ej ba ka jong blay ku pa bana bom chukut shabom chukut. Lamba ka jing tay just lok ka bathiang ka baklan. Ka ba pensat bor ka jong mensim bakhuj. Tu kini lai ki bor ki balong tangwe blay. Kin syong sa syong dap kerhai bat ka balang ka jong mehang ne. Hoy ba kita ki rungat ki basyakri ki bamane. Ki basngap bat syak skor ka ktin ka jong me ki badan hang ne. Bat keleng setelak jangan ni ka perthai. Nadu mentah du ki bom chukut ro. Amen.